Perlong ngang dari semula kerja sekarang tinggal nak apira channel. Bapa ini kerana lor kepang. Ba pidai benduai nak bata kasamla lejong. Nak bata kabi ke jompi. Jar kumjuk rule se kasamla jepi tentang kale ini kale ke taibat. Kapan susi ya pi orang ba ya pi us cenrang. Ngidong hi kibri ki badap sibun ke jintuna takadaw ngidun kam benduai. Nak bata kisamla ki ba jingi. Lain pulin napok ka kitab sam kalong ke baspa arpunyo khot ban kong ko kumno lem da utrai utei ke yeng trailer na ei ki bate ka lem da utrai utei ke nong ba trailer na ei ki nong apira te mata pe lem da utrai utei ka yeng te lem da pibu ya utrai ya ble ha ka pedeng du ka jing dei samla ka jopi le se pi ya pelong ye ke jing dei samla jopi ha kata ka jing sodom ke jing so bitar kata ka jing ya dei samla jopi kamlong ka ba se so pi kejing kerum kan ram ha kejing dei samla jupi kilong kejing kulmar ha kejing im dei ban don barbor ban nejan barble dwai barbor na ka mata ka samla ka jompi nang ba kan yo e kejing start ban long ka katei ka start ban yo e kejing start ban long ka katei ka ba na ka benta kejing im ka jompi ngi pulin na kitab Genesis kolong ka ba ar khat pra ko ong ba uble uthau e ka katei ba kan long herap jingi dwai na ka mata jika ba kan long kanong herap jompi nomor ba rangi pulin pok ka kita power kalong ka bakhat khandai khat ka bakhat saw ko ong kumno sama power khandai khat saw ko ong ba ka spa bat ka jiyo pateng ngiyo na kikime kikpa henry ya ka tengah ka babha kalong ka jingkar khu na utrai ka spa kime ka yo pateng yo na kime kikpa are ka tengah ka babha kawan na utrai kitab usirak kalong ka ba arfu nriu khat ka ba ar ko ong kumno ya ka tengah ke babha la ai tang ha ubriu ubating burom ya utrai ya ka tengah ke babha ai ha ubriu ubating burom ya utrai na ta ka daw pi perlok ngidon kam barbor pandwai na ka menta ka kentei ba kan ngin yo ya ka kentei ke babha ha ka jingim jingi la da pila elang bar ka kentei ka pi ha ka jinglong kara jong ka dustur jingi khasi ngim yo ka kentei la se ka yo ka jing hikai ba kan long ka kentei ka ba burom mi pi ban e pi ban le kini ban le ka tai ba la da pilong sam lu chiao sam lao ba bharu pi dei ban dwai kan klang ba kan ni tai ka long ka ba bha na ka benta ka jim gp la da pet ni pet na po ka kitab u to bit kan long ka ba pra ka khot ka ba sao ni sem ba kum no pet u to bias u dwai wong no kami bi to yang ba e to yang ni dwai bin yo ya ka jing isnei na utrai to bit to bias wong ba e yang ni dwai bin yo ya ka jing isnei na utrai kumno ni ubri uba pha ubri uba start uba long unong elam joka kantai uong ya ka kantai to yang ni dwai piru ha ka jing dei samla japi la da pi sai ka ne kantai pi kwa ban long ye yang sama ba lem da utrai utai yang trailer ne be kantai ka na ro barang samla menta pi deng sedang uban yalam ya ka kantai badwai pe kumno utobias saba utobias udwai na ka menta uong ya kantai badwai pe uksu upet na na kata ka ye na kata ka jing dei habedeng utobias bat ka tengah ka jungu uksu umla ban te lakam umla ban pensoi umla ban klumar ban pen klumar ya ka jing dei tengah jungki kumjuru perlok pi bapet ka pira channel lada pi dwai na ka mata ka samla lajong omdon kanu ka jinge ka bala ban te lakam ya ka ban la ban te marau ban la ban pen hora ya ka jing kulu huri hura ya ka jing dei samla ka jong pi na ta ka daw haba pi don lang bat ka pi e ja ka dwai lang bat karu ha ka jing dei samla juga yalam ka si mene yalam ka ha ka ba dwai hikai ka ban ya dwai rangkat bat pi namar ba pi ka ying ka ba dwai lang ka dei ka ying ka ba sa lang ong ka modar tersa nang ta daw dwai barbor namar ba pe la ngi pulin na ka gospel ju yo anis kal nong ka ba kumnu ha ba hapo ka ke jing khawai kenti kurim hagana hagalilia pe haba ka wan ka lalut no na kata ka jing na kata ka ying khawai kamaria ka ong hau jisu kim dan wan chu paru jisu ulale ya ka ba kam shua ba kata ka ying kan don pedeng ka jing khawai ha pedeng kan don ka jing kenti kurim le si usan rang la ni ka kan thai la ni bro arngut kila khot ya kamaria pokoi ba jisu bandar kat barki na ta ka daw perlok be junga pi ba pe ka phira channel la da barbor pi dwai na ka man pi khot barbor ya ublei ba dia kamaria pokoi bandan rangkat ha ka jing dei samla ka jing dei jing ye jung pi lanu ru kata ka jing ye jung pi kan ampoi ha ka jing kulmar jumut kan ampoi ba
kajing kan penlong kajing kelumar kajing dek samla nak kadau tuai barbor nak kamata samla jupi ba kan long samla ka baba kan long samla ka ba tiang burom yo trai kan long samla ka baba nak kamata kajing jupi ya katanga ka baba mono kan talak ban yo ka kam kor ban ye ki mau lanai bat ki mau koridor ong ka kitab pawar kan long balai pwe ket khot ka baspo ban rei tin bele ko ong ba kia katanga ka baba yo ana utrai kum no phila ban yo ka lem da phidwai nyong mo krustel marcos dwai an sai pan an sai tit spli wat pen sejam na ta kadau la phikwa ba kasam la jupi kan long ka baba kan long ba sai kan long ka baba na ta ka chi jupi dwai na ta chuka kenang ma kan long ka baba ka chi jupi kan long ka ba sai lung ka ba sai so ka chi jupi kan long ka baba hakani ka sla partai pindap man pindap chenrang pin pau khmat haki kredap chnong pinlong unong ida jong kayeng kasam urang ba unong apera jong kayeng kasam la jong pi ka katai kan burum pi pin pau khmat hak sinong kayeng tahu ba da sisa ubli usa kar kupat ya ka sai berjingi namar bar dan sibun kirang ba ki bate lakam dan ni ki balong rang ba ha po ayeng kasam jingi kulit kamut pat bangan ong pi ba tang mandwai na ka panta jong ka hoi pi deiru bandwai hari pi deiru banlong usenrang bodan ni kaman bat bodan ni ikhtiar pet ya ketu ka jing bakala ki cerang ki bapen hero jala kaman ye gitu borok ki jing bakala ki bangala bu ang tu hapo ga video pidai ban yelek kadla kadai ban pelat yela de na ka banta ki jing bakala ka jing dei semlah ka ba kan thai ka yo sunrang ubadap da kaman ubadap ikhtiar ubadon ye bor kaman kan ka ikhtiar ubala ban le ikini ki borok da ka jing start da ka jing simpang kata kan senang buram susu ip bat ka hoj ka bangsan ka long pinting buram yo blei duai nam ta jika hari pidin kamru ban long urang ba bodan ye kaman bodan kitar sampai itu video ru ba pin kumno pin e da samla ka jong pi kana ba pin sung thu chu ba pin yo e kata ka jing dei samla pi ka ba sung tanat bat ka badap sha da ka jing sung suk bat ka jing sung hun sim kulis mun perlong ngang dei samla ka sans kamting na ka pira channel